Yaro you try ublay changi ulang over crown. Tangma ubade benyo ika chingro. Tene kapor ngadan hangni. Manai kublay yefi. Kiba pet bat kiba sngap. Ya kitin ka chawlay. Hai ka teng ba thiang. Ka crown ba ka badon bore ka nyaw Jesus Christ unang banem mu changi. And ka for kaway mga kwa manatu efi. Kalong kumne. Bangayok banyeng hakane karunsan. Lembaga nega YouTube channel. Ngamdan kata musim jaga jingsu serong. Lene kata musim ban compete ya no re ya no. Hari bandan kata musim jaga somen. Henry ngayeng hangne da ka musim jaga jingsu red. Ika ban sam ya kitin ka chongble. Ka ba ble la bu hapo jonga. Uai hanga. Ya kata ka ba ublei uai. Ngakwa ban sam ban ya banta. Hagi briu ki batrang bat ki basliang ya kitin ka chawlay ngaran hagane ka for ega ban sam kitin ka chawlay ega ne ka phang bagata galong shapang unong phaidin uba shisha tumanta ngene ya shafrang man sap ya kitin ka chawlay ka ban kren shapang kane ka banta ya unong phaidin uba shisha ban kran lingkot hangne unong phaidin lane kanong phaidin kidai kitu kibanget kibala shakri utrai henry ki phaidin no bat kinam poishu shaga jingala ka bumot kinam poishu sha kata kaching khot ka jong utrai lane kaching em kabiade wat ublai dene ka por ladang ye phai bat nga shapang gane kitin ka chawlay kande ka kintin phai din kalong ko bayar hadu kata mat kidan ki breu ki bapatai shapang kata ka jing phai din kidai kita ki breu ki balait na kawai ka balang shikawai pan ki balait na kawai ka kanhon shikawai pan dan sa kiwe ke babatai ki baong ba kidai gitu ki breu ki ba ladang ni pen akitin ka chongle haga to ka parshi ka ba uchisu ong ya gitu ki shipok ki chisuka but kawe ka chisuka na ki ka jano manang ta shishu dan ki babatai kiba kren shapanga tu ka parshi ka bau chisu kren ya chispa atli kilang bron bat ka we ka jano na ki kidan satang kendai po kendai nang ta shishu kidan ke ong kata ka jing phaidin ka dei kum utu ukun sarong auria o balai pelut kaya ka por ka jangu ban penserwai ka spa ka po ka jangu Henry ngang ong ya phi gade kapor kam de ka tu ka jing phaidin kine ki farshi ke bau chisu ukran kim de kita ki ba phaidin shisha kine lada phile yuan ladang ki bangai kile iwat eki nang la ban shempat eki namar ki chusa kama bat ki shubakla lenti ka jinga lenti ka changki Henry ha kawai ka por kidang la banon phai pat kum ukun sarong oria ubangi i ladangi lei wat langi de lei slok ek ka chawble kibakum kine idang la ban shem idang la ban ikendu pat Henry ka bangamut ban ekran hangni kata kalong ya kitu kinong phaidin kibashisha ngala banong kita ki real backsliders lende kita kinong phaidin kiba tikna bha ki bamla shu man phai shaulay kini kita ki bange ki bala ya ga jibnem ki bala phai shau jisu ki bala pedang ye hukum nong penim ka bala sa yedak snam ka jong khulang bron bat ki bala yo ru ka jibben baptist bat ki bala kit ya kam ga chaulay Henry kini ki phai din no try bat ladang ini pet ye ki bukum kini ki breu
Ini pet katok ni nak kitin ke choble. Pen salap ye ke jisha. Lan ngi phai bat nga manta nak kitin ke choble na Matius. Kalau nak ba khat ar, ka di khat ka ba sau phulai, hadu sau phu san nang tu. Pina pulai hang ne kitin ke choble. Ka ya thu sha ye ke ne ka we ka banta. Bata ka ong ba. Haba umun sim bom khoi. Uto unclean spirit. Haba ulu amino na ubreu. Haba ulu amino na gabreu na kibangit. But om syong klikti. Kakamram ka juu kalong. Ba unwan bizit. Banon pet ya kata kadonut. Hato kalong sudani dan mano basyong angta. Lada muslim jong ublay syong hangta. La tikna ba. Kine kibreu kila paidin. Madhag ba kom kane kapor. Une umun simbom koi. Un samik no nangta. Ban lek syao ban lek yuat shishu. Yagi tiki mun simbom koi. Sahnyo tele shishu. Ban wan rung. Hakata kadonut banan syong ta. Bad kakin ka chong ublay ka ong. Baka jing sniu jong kita kibreu. Kan kapalat. Ya ka ba mensyua. Mat ni syumut dur menta. Haba mensyua dan tang uwe untuk mensimbom koi. Henry menta. Lawan rung sanyo syushu kita ki mensimbom koi. Katang isoto ba uta ubreu. Lane ka breu. Kan kam sniu. Kan kam sniu syushu. Bun syak yak ka baki kila long mensyua. Ngalaban ong kila kam sniu. Hadu nyo syak syushu. Om day tang atak din ka chong blay ka ong ba. Una man simbom khot ule shao ye kita kimen simboman ye kita man sim ksoi ke ba kamru nar shishu ban ye u ke ba kam takai madak be kiwan shang ma ki le le ka jinglong jong kita ki banget ke bla phai din no kan kam sneu hadu kata kan kam sneu bunsha ye ka be ye ka ba ki la long man shua. Hari ini tin ka chong blai ka baktai shapang kata. But habangi pa shishu ka shithi ka jo Paul shikinong Hebrew. Kalanong ka ban riu ka dikhat ka ba hanriang tu lada pinia pule tungini pule bat nga. Tin ka chong blai ka ong. But hadin kata bakila habno kalong ka bomla man pentemai pat eki syaka jingkala ka bamot. Kaya ki bala habno. Kiri kita ka banget. Mada bikila ham na ong tin ka chong ble kabada hadu kata man pentemai ki such a sin impossible om la shu on pentemai ki kalong bang malong na shitin ka chong ble kong habala sa nar phna pat dekihi yau khon ble bat la pleran persyayu hangni upol umat experience hakata ka jingat lenti ka chu komo shikri cho ble Abu ngat keleng ban cakri ki mesti berkoror kata ke por ka jo. Ka Bible ke thu engi ba upol ulap ikibreu ki ba hab no ki paidin no try kine shibon kinam la shu man poi she ka jingkala ka umot. Kinam la shu man poi such is in pat syakata ka jing pentumai. Kata di ka ba upol uyo I umat. Om dei tang ka ba umat dala dehi. Henry kadai kecik pun pau kacau musim kacau boleh lebar jauh pol. Hang tu syuk ladang ini apa itu ibenta basharum baktin kacau boleh ke ong ba. Kila sa nar pna pat sa chisin ya ukon lang brod ubalong uci Yesus Kristus. Ladang ini pai syapang kata kebenta kajik sa nar pna. Ikan mau ya gajin sakna pernah ya Yesus. Mana sakna pernah ya Yesus. Kita kini kishipai Roman, kishipai Rom. Kibala sakna pernah ya Yesus tak bor ka jauh. But ka Bible ke tu engi. Ikai ka bala ja. But kalong gumne. Kini ki shipai Roman ab sakna pernah ya Yesus. Kita penlek ranya u. Wat ek ka jan pong ka ba u pong ki penlau leng khoi. But ki penlong kita ki jan ka jauh. Kum ka jing ya khalai. Kia bentai kita ki jan ka jong Yesus. Nang ta Yesus hab ki yak lenti nang tu kita bentiu banyak u. Kita biak dak biak. Bagatai dak cik penlek ran hadu kata-kata
ya Yesu palang tai tin ka chom lai kong begini kisipai room hakate ka por kita shim da usum u banep ha mat kidung ya ka krung ka chau mat am tang kata kita tan ya kata ka pan siat sya bagi da prung jubor ha klik ka chau Yesu bat ki me ka snam na ka klik ka chau hadu kata ka jingle jong gini kisipai roman ha bagi sakna pna ya Yesu bat abang ngapet ba bat bisya nak tin ka choble ke ka ba ki le kata kalong wat la ki le kat ni yo Yesu u balong no penim ka chungi kim dan kata ka jing ba be haki kim syam la kala ka bamut kim dan kata ka mesim jong ka jing stip lam kala yap no onaki kalong tik kum kini ki breu habaki phaidin no try ki break ba phaidin no try kata kamut kilong tik kum kine ki sipai roman madam le tang kata ngis khamba kinlong ki breu ki ba kam sne shu banne ki ten re la dangi pet bha tin ka choble ka batai shapang kata ka banta la dangi ngi pet ikane ka jinsa anar phna ya Jesus Christ nak tin ka choble ka ong kita ki ba phaidin kisah narpana sachisin ya Yesu. Kau ikat testimoni, kamai kendo badwe paralog. Bat kalong gune, udan we u paralog u bangangai kendo u. Uang badu planga. Uang ba ulong uta u breu u badan kau ikat balang. Ulang ba shit ham ha man cekriyo ulay. Ba kata ka balang ru kalong ba shit ham. Ulalong uta unong kit kam hakata ka balang bat ula dan shibun ketik jingai ke bau blai upanan kam nan ta jago tekai ke ba susi kata galong ba wetu nga wong menta pade ngala backslide lene ngala phaidin no usutho yele de tik usutho biang ba ula phaidin no try Wetu ya kata ka jinga tu ka jo. Bah kata ka por ngapersang banyak keren ye u. Bad banong. Haba kum ta ba pisu tu ila de. Ba fi pil along unong phaidin na utrai u wala pendim ye fi. Hato menta pim yang biang sa chisim. Hato pim le biang ik e ke ba pile man shua. Uang ye kata ngan sapet. Bad ya menta ngasyam shitom manle ngasapet suki kata gajing ang gajo mga persyang man ekran kitim ka chomblay ban maneslog ma tip na do shidong kitim ka chomblay kam matai start ma kam tip lut kitim ka chomblay ba kata gajing tip ba ha bang asap thu ngatun ju yen kata galong ba iman kata gajing so thu ka kitim ka chomblay kam non shu kata anointing lena gajing ban slek ka chomblay Tidak nak kata daung osutu ba ubri ubala phaidin no wat kata ka jing maslek ka joble kam dan shu ho kwa ba shu man shakri yo lai ti ngasutu mat ngaman experience ni kata ka jing plajo ne perlo ngasutu kolong ko bat ka bastom iti ki briu ke bla phaidin no try ni bun sin kum ki banget ngala nang phi kum ki banget ki ba shikri yo lai haba phi ki parlok haba phi ki bangai haba ki phaidin fi so se balai ki phaidin ni kwa mane slok eki ni kwa mane lap biang eki ye ki tin ka chob lai henry ammantoy shu eki mar kalong ka man penwan biang eki sachisin Tina kata daw Yesu tu yak ay pagkitin ka chong blay la dengan niya play shishu man yaga ka por man skap hai tin ka chong blay pinpet menta kashti kabaar jong Petros kalau nang kabaar ka dikhat kabaar hong tu ka krin ka chong blay ka kren yaga ne ka banta Yesu tu ay ni kaway hakaban ningkong kibriu kila ka bamot Kila phai no nek ek ki jinglong ki bas new jon ka parthai
cái chừng tiết cái chừng cả cái pop cái chừng cả chỉ buồn cái chừng rừng pa chừng này cái bậc thầy cái chừng tiết cái chừng cả cái pop cái bậc đàn ha cả cái là pai đi cái là pai nó cái là cân địa nó na cả mà cái là pai show play cái là điang yêu Giêsu cũng nó bật im ở trong kia Henry cái ban năng nhát cái nghi cái por cái tin cái trong play tôi con Henry cái bậc thầy cái kejap bắt cái pensesat kata cái in cái trong kia sebab cái tin cái trong play con cái bậc thầy cái kejap suki pasuki yaki cái pensesat cái im khát độ cái phai điên nào try bạn kinh khăm sniu bạn này các bạn nín con kata cái đây các bạn Petros Ukraine hàng này hai tiền cái châu lầy hai cái tôi đi khát các ar phụ tin cái châu lầy con cái này kibri cái phai điên nào try cái Bible con ba kila long tikkum utuk so haba ula bam ya ka jingbam bat haba ula bam gum tu uprino e ka tu bat haba upri ka tu jingbam such sin ulai bam ulai jlia byang ya ka tu ka pri ka chu kata dai kiting ka chong blai ka kren bagi break ka phaidien kilong kumuk so bat habang i bahaya ke waktin ka chong blai kren hang ne kata mot ba kibriu haka ba manshua kila yo mat ke khu ka chong blai bat kila phai no ne ke ka chong na thai henry haba ki phai din kila byang shak ka balong ka pop chong na ka thai kila lejlia le bam byang ek ba sdiu jong na ka thai ki enjoy kila kemen bat ka jinja clear bat ka jing tinget jong na ka thai kila thik muk so ka Bible hang tu ka ong shu kilong kum ka tu ka sneang habala pen sum pen slek pen sat ye ka Henry tang shipang kale ka sum kti biang sa chisen kale thia le dem hang tu ha ka kti sabo kalau thikum tu ka sneang kata ka tin ka chong oblay ka ba kren she phang ka ne ka banta ka thowe yiki di briu ki ba phaidi no try Kaba kam social case show ikiti ba phaidi no order try la dangini pe mangana kitin ka choble filaman shem ikitab jingmat paw ka lang ka balai kiti khat ka basan hang tu ka Bible ke thu yangi ki breu ki bangai ki bala shakri yo try haga por ka ba ki pdiang yo jisu kom no penim ublai la tho ikateng ka jangki haga kitab jang ka chim hallelujah ublay ula thok yaki yaka kateng ka jangki ha ka te ka kitab jang ka chim man ha bagi phai din no ublay udon ka siali man pendam yang yaka tu ka kateng jang ki tu ki bre ki ba phai din no try man pendam no yaka malada ha ka te ka si jang ka chim bisha ublay un plead yaka tu kitab jang ka chim Madam Shamla Shamshu yaka kateng ka jangki Om Shamla Shamshu yaka kateng jangki tu nong phaidin haga te ka kitab jang ka chim ba kitin ka choblai ka ong yaki bom Shamla Sham haga kitab jang ka chim on brad yaki shakapung ka teng tina ka takataw kadan ka chim maham ba kadan kata kitin ka choblai ka ba kuntu yang ngi hene haga ne ka por bangin sap hai la de bang ngingin omlong kita gibreu kiban phaidin no try phi baro khat ki bi snow ektin ka chong oblay ha ka for phin omlong ma phi ki ba phaidin phin om dei ma phi kita ki ban pendap ya ka ek ba kitin ka chong oblay ka grand kinong pendap kata ka bomon ba kidei ki tu kinong phaidin are ha ka for nga khot ya phi nga khot lang ya phi baro to ngin long kita ki breu ki ban yai ne hadu ka bakut ong kitin ka chob lela pe Matthias ka lana ka ar phusau ka di khat ka khat lai kin ka chob lai ong henry jar ubadai ne hadu ka bakut uta ken unio lai em
Jar kabini ada bakut katakan kan yo la im. So thro kan ka for kata kade ka chingkhot ka tin ka choble yangi bangi ngin long kita ki bine. Ami kenduk shibun ke ai kijing ka bi kenduk kan ka pertai ha ji shakri ka ching yoble. Ka pertai ka tan ka kejap ka chim ka ching ka pen so sat hadu kata-kata. Man pai no shikijing subha jangka. Henry habangi la yo bat ye ka chipenim ka choble. Ngin om long kita kibreu kiban pai din no na o. Namar bangi suma bagi social kray kita kibreu kiban pai din no try namar bikim la show ban wan show try bikim la show ban kala kabut ba tin ka choble ka bangi le kren hagane ka por ka tu ki khat na tin ka choble ka pinsha ka sakhi ngi shibun ba tin ka choble kren mat balai mangos ong unong pai din o basisha dena kata daw ben dena kata daw ken baki briu kinum la shu man pai shu try hadin bagi la pai din no no kila long shisha kinung pai din ke ba ngala batong satang ka dujok lene satang ka jiap ka bobom chikut ka ba ap yeki tinda kata daw habangi so kitin ka choble kata ka jing maham ka ba tinge ya ka jim ka chingi ba nginam pai din no no try bangiram sa nar phna sa chisin yo try namar vale ki bri ki pai din kumbangi lai kren kabat bat kabat shitom hadu kata bakin pai pat showle man sim showle la kan ria na ki kamdon shu kata ka jing sle kamdon shu kata ka jing so bang ba ki kin pai biang showle kila ya bat ki ek jono urthai kila ngam haga taka ba jeliu jongane ka parthai haga chim ka jongki bakila ya haga taka jing so ko brai ka jongki bat la ka jong ka jingla ka jongki lagalong ka spa ka pho lene lagalong ha ki ek ju so bha jar thai kila ngam hangta tenda ka taka daw kenum poishu lanolo nuru bagen pai pat showle namar maki kila tiplut ek baro ladang ini keren, ladang ini lap, ladang ini pensau, yaki bagi ken pai pat show lay. Ti namar kata haga ni kapor, ngi tin ka chom lay ka khot ingi, ba ngin shakri bha yo lay, ba habangi la yo, ek ba ublay usham so bha ga ching chingi, uju pen thmai ngi man la kapor, uju ai bor ngi, ngin ai bat de kata, ngin ai im kaji im ka beso bhayo blai ba ngina poi shakate ka kerdan janga ching phaidin te tangum tangis khamba ublai ngur khuyingi lingba kane ka tin ka chong blai ka ba phi ngam es kham ka long ka jing khuyi phi es kham ba phi ne samlam shikwe ale sedan na preng jong phi ka balang ka ba phi dan kibriu kiban phaidin no lene kibriu kibala senjor ka jing ya dan ti ka jong ki ka shikri yo blai persangman nikran persangman maham lupa yaki bagi nampoi syakane kajing phaidin no try tenam taka buram ka choblai ublai ungur khu shibut na epi kibas ngap bacha skor yak ten ka choblai to ublai ungur khu epi nam taka buram ka choblai amen.